Kata ka sngi poi sha ïew. Dang step nga poi sha ïew, nga mut leit bylla. Te ki paralok ki dang ïaleh aïu. Nga tip don trai kiba la poi sha klas, don kiba dang don ïing, don kiba la poi sha lyngkha ïing. Peit shi shnong. Nga donkam ïit ban. Nga donkam ïit ba heh. Ai ba kham rit ïa kane khyndiat. Rit ïa kane. Don. Don long kumno pat kham. Kane dei ba rit duh. Ni la heh than phi. Namar nga mut thep ha pla phi kat shi ba leit. Ini ba rit kat ni. Oh, ai tu kan. Te. Tang ini katno ini. Duna ra. Te law phi. Te phi ni. Ih, ngi thied ïit. Don kut tymmen phi la heh tymmen don ïit shu ka daw. Kut tymmen don law. Itu te la rit than phi kong. Hai, sa ding ïa sai. Ka dur jong nga ka heh. Tu te la jah lut ïit. Lang ko bar shu ïa ka dur baroh kawei. Ah, katu kan ha. Kano ini? Ap. Tentu na. Kam heh ïa kane ym don shuh de. Nga biang nga katu. Nga kwah ra nga ba heh. Phi te la biang ïa nga pat. Pyni to i. Oh, kham dem itu ba rit, ba heh. Biang mo kane. Mai. Ini te la shu stai tang jingtap hi. Mobile mo itu. Mobile. Kano kong itu kan? 50. Long kano 70 kata. Ini ai wei. Ini. Ini hai. Duna kan ja. Step ruh dang buni te. Duna kan step, step dang buni. Ngi du sei leh mynta te dukan. To. I nga don shane sha Basakait. Nang don Basakait ma. Katba da poi nga sha dukan la jong nga mut la poi beit. Por 11 baje, 11 shiteng. Ban da plie la poi 12 baje. Man ka sngi long ta. Sa ba bym ju lah khie thiah. Bang miet. Ka daw. Dang thiah, ba na jingthiah ruh ym ju ïoh thiah. Por thiah dei beit 2 baje, 3 baje te ka daw ym ju lah khie thiah. Kwah ban khie kumba ki por ba mynshuwa. Por ba nang khynnah 4 baje lah khie. Dei mynta te khie thiah lah. Mynta step ruh balei poi dang kata siew namar ba ki bret ñiut. Sngew kali lut, la khie wut wut, la dap ka ñiut hi ïing. 400. আমি যে পয়সা দিছি, তুমি দেখো না, আমার একটা। Peit phi i kumno ka ïew tlang. Kata por ruh la dap briew. Peit ki la ïa jied jaiñ ei. Nga ki la jong ju thied jaiñ. Di jaiñ kane ruh la jong phong beit jaiñ. Bajot bajot am ju thied jaiñ thymmai. Kat bym pat pra ki jaiñ. Ïa jaiñ ngan. Paralok parajor ngi ba ju i briew ruh ngi jan man ka ïew ïa thied jaiñ. Nanga ruh i ju wan thied jaiñ. Iwei lei ïa ni arsien lai sien shu ïew dang poi ïew beit jaiñ. Bun pisa ma trai. Nga te mynta don pisa. Kine ki line. High neck, ki style, style, ki don. Ai, kumno? Don, don, don. Don kane ki jaiñ style, style ruh. Kan shu kwah ban thied. Kwah thied ka. Oi, oi. Jaiñ sop. Kane ruh don jaiñ sop. Ina. Ba lem noh. Pat ïoh khun pat, pat donkam phi ka ruh. Pat ïoh ma thied. Don sa thied. Tnat ba jaiñ sop. Tu, tu kari khana ma. Ïoh. La bam por 7 minit. Te ba ngan ïaid shuh ba thiam market ngam tip shuh ka bam por katno minit. La poi shane sha basa, basa Tympew, basa kwai. Mano ba ju ong kwai. Sa wan Tympew, wan thied kwai, na kane ka jaka mo. Ngi ngan dang dei sha, mas ngi i, dei sha la kwah sha noh hi. Wan nangtu. Nai. Kan dei da kan sa. Ki briew kiba smart fasting, ki ïoh ban leit dukan dang step dang step, kata por la dep lait bainong sngi. Nga te se peit sibit ma. Jingshisha nga mut ban shna da ka vlog video. Katba nga dang don ïew jong nga. La wad ïa ki stand ba ngan pynïeng ruh. Nga la klet. Ïeng ruh ym don, tip nga buh kali ne kumno. La klet noh te. La lei ei. Slet noh lashai. Vlog video ngan sa pyni phi sha kumno nga ïew, kumno nga bylla ïew. Namar bun kiba paralok kiba dang kylli thymmai beit ki trei ïew. Ki leh kam ïew. Te ngan sa leh lashai da ka vlog video lyngba phin ïohi. Ma. Tam leh hapoh Insta, FB. Kylli shi kylli. Mynta ba bun kam bun bym ju lap ban peit Insta, bym ju lap ban peit FB. Ban reply lei te wow kaba eh. Mar ngam text kiba bun. Te ban reply ka long kaba eh bha. Te ngan sa leh beit ïa ka video, ngan sa thep lang Insta, YouTube, video. Pat pat paralok kin donkam seh ban kylli ïa nga. Jan poi kine kumno ha Shillong jong ngi. Dang step, dang step la vlog beit. Hi. Morning. Dei puk puk ma. Dang step, dang step la vlog. Wow. Ka vlog te wow. Don scooty, ki bike, ki sha ïaid side lynter beit. Morning. Ïa i men ki lain ba nga. Ki jingdie ma nga ki dei shikine ki lain. Trai kin donkam kylli. Kine ki lain te baroh baroh ki tip hi, ki ithuh hi. Ka dei kaei ka jaka. Hajan jong kane ka State Bank i Kurna ma. State Bank i Kurna. Kane ka dei ka Bhojia Market. Bhojia Market. Ngan pyni ïa phi hangne. Haba phi tip lada phi kwah ban wan thied jingthied na nga ruh, thied jaiñ na nga ruh. Hangne hajan jong kane ka mandir, Arya Samaj Mandir. Nga don hangne opposite jong kane ka Arya Samaj Mandir. Good morning. Ini dei dos jong ngi. Ba man ka sngi ngi ïa pura mo. Pura. Ini dei mama, iba die jacket mo, iba jem mynsiem bha. Sngewtynnat bha. Khublei mama, khublei paralok. Khublei. Oh, ini dei ba sngewtynnat bha. Man ka sngi ngi ïarkhie, ngi shri, ngi ïa kbaiñ, teng teng kane donkam ngi la ïa phah peit markylliang namar ba ka don marwei lei kaba eh, ba jynjar bha, tang ban leit shabar ruh ym ïoh. Oh, sorry. To, ym lei lei. Te ngi ïa hangne ka jaka kaba nga shim die jingdie ma nga mo. Respect bha. Te shiliang ka dei ka fire brigade, ka lad ban kiew sha fire brigade, bad ka lum Sarbei ruh kumjuh. Phi lah ban ïohi hangne. Te lada phi donkam, phi kwah ban ïarap ban thied jaiñ na nga, sngewbha wan wan ha kane ka jaka, phin ïohsngew ba ngan kylla ha kane ka jaka. Kham palat ïa kiwei kiwei pat kiba die jingdie. Ha ka por mynshuwa phin ïohsngew ba ki kylla, ki dei beit tang ki bar jylla ma kiba khot customer. Hynrei mynta nga dei ma nga number one ba lah ban kylla baroh shi sngi. Khlem thait. Lada nga wan mynstep 9 baje ruh, naduh 9 baje haduh 8 baje mynmiet. Khlem sangeh. Ka shyntur jong nga kan kren beit, kan khih beit, kan shi sngi. Dei na kata ka daw ban ong ba ngam ju lah ban peit phone lane ban kren phone ïano ïano lane ban reply ïa ki text jong phi, ïa ki message jong phi. Te wat nym sngew ïa ki paralok kiba ju mlien ban text ïa nga, ban reply ïa nga, mynta ka dang dei ka por ba bun kam bha. Te nga ngeit ba phin sngewthuh ïa kata, namar ngi kiba shong dukan baroh shi snem bun ba ngi shong kai. Kumto ngi ju die baroh shi snem, ngi shu die kai mala mala. Hynrei da poi kine ki bnai ka mut ba ngi hap ban trei shitom khnang ban cover ïa katei kaba ngi shong baroh shi snem. Tang mynta shi bnai, ar bnai, tang bnai ba 12 bad bnai ba nyngkong. Ha ka por mynshuwa, naduh bnai ba 9 ka mut ngim ju ïoh shongthait shuh. Hynrei mynta pat ngim ju don ïew haduh bnai ba 12 ka dang shu sdang hi, tang mynta shi taïew hi ka dang ba ïew. Te to kata, khublei shibun, khublei shihajar nguh, sngewbha ïa peit ïa ki video jong nga nangne shakhmat, te lashai ngan sa shna ïa ka vlog video. Katba nga nang naduh na ïing haduh ïew haduh ban da poi biang sha ïing. Te bym pat subscribe, sa subscribe lypa noh, namar khnang ba phin ïohi ha kano ka rukom nga trei ïew. Okay, khublei shibun, bye bye.